Hakani la pendan burom yau kupa jonga. Baphisei so sibun. Kumta pin long ki senran jonga. Para bangit bai hakani ka por bat hakani ka janmit. Abangi puli kani ka bentan kani ka tin ka jong blei. Hoi ka tim kaong ka jinglong senran. Henry ka hakani ka por ngila ban bu pat. Ya ka wei ni ki jingkeli bat kata ka jingkeli ka long. Pi long ki senran jongno. Lene kumno ngin long ki senran jong u Jesu. Pi long ki senran jongno. Kabamangi kum ki kon samlang i hap ban jubab haki kisngi ki por bamanta. Kiba hateng-hateng ngitip bat ni perkat ya kata ka jing sisa. Bahkan ika tim ka ong sapang kata ka jinglong senran. Ka jinglong senran kadai kawei na ka benta ka bangi skautu kalong ka baka kecin ka jong blei ka penpau ban kedeu baka ka bangi dei ban long. Kum kita kinong bot ki jong u Jesu Christ. U Jesu menba udang dan hari kepercayai. Ulayalap badhaba ulayalap nyekan mau ki para bangbiit ka jing yalap jong u ka long ka badan bor. Ka jing yalap ka jong u ka long ba num don bala ban ya batai bat unong hikai ubakrau hakani ka perutei. Kidan kita ki Rabi lani ki dan kita ki Gamaliel hakani ka perutei ke ba lingba ki bala toru haka Bible bagi long ki no hikai ke ba krau. La ka long haka kitab ke ba rim ne ba tumai Henry anam la ban ya nujor baru try jungi Jesus ubala long sisa da sisa unong hikai uba krau tam hakani ka perutei. Namar hagbau hikai utip ya kabasdang bad utip ru ya kabakut. Henry don ginau hikai hakani kapurtei kila ban tip tang ya kasdang lani ka pedeng bad tip su pat ya kata kaban sawan ayu kaban sajia bad kaban salong. Henry try jungi Jesus kom unong hikai utip ya kabasdang bad utip ru ya kabakut. Dehelor jong kata ka nong rim ka bau try bat nong pen em jing Jesus Christ uladon la ka jong ka plan bat kata ka long ba ulakat yaki senran jong u bakin long kinong bot ki jong u bat ha ba ulakat yaki senran ka ban ningkong ikan mau ki para bang i ulakat yaki tu kinong tong dok ka ki ban ningkong na ka tu ka duriau kelelaya yaki tu ki saungut bat ki tu ki saungut ki nong tong dok ka la kalong Petrus bat wan riu arngot sipara Jacob bat Yohanes arngot sipara ki balayo singau ya ka jingkat ka jong utrai jong Jesus Christ ha ka to ka jing yo singau jong ki ya ka jingkat utrai jong Jesus Christ ngiyoi na ka we ni ki jinglong ka badan ha ka tu ka por ba ki tu ki saungot kinong tong dok ka kilong ki briu ki bom dan kanu ka kerdan jing puli education lani kilai ki briu ki bom dan kanu ka weipat ka kam like na lor kani ka kam tong dok ka man kasni ki penlut por ha ka kam tong dok ka bat man kasni ru kilap persang ban tip lut ya kiru kom no ban tong dok ka. Bat namar kata ki dan ya kasap bat ikal talian kumno bantong doka. Na kata ka kam kala long ka jingker ku ka jingker shan ya ka yeng ka sam jongki. Para bangibi lada kren hakawai kaliang pat ya kini kinong tong doka mda dan ki briu ki ban yaukor ya ki mda dan kita ki briu ki ba itu ya ki. Ngilaban ong ba kilalong kum kita ki riu pat ba ki riu madan bom da itu haka imlang saklang ru. Nrei para pembiik perkat modur bau try bandong penem jing Jesus Christ pat ulakot yakini ki saungot ki barang
don hakata ka jingkam jongki hakakam tong dokha bat haba ulakhat yaki kei ka jinglong ka bangi yoi na kini ki sawut kalong ba kila pen i ya ka dak jong ka jingkongu kila pen i ya ka dak jong ka jingkongu bat ka mensim jong ka balakloi hang tu klem da perkat bana ong bangin da lek ya ka ban ya kren shua bat ka ying bat imei kikmi kikpa la ne bat ka haying bat sam langin but ne em yau Jesu lane haba kili osngawi kata kasur jong uta balakhat yaki ti namar kata ka ba phlapat kalong ba da ka jing la kloi ka mensim jong ki kila pen kongu yaladi bat ka jing pen kongu jong ki kala long ba kila bot yau Jesu bat haba kila bot yau Jesu yoi hang ni ki para bu e tim sim tip kai ka kam ba ki dei ban le ru henre kila koloi bat kila kongu pen kongu yaladi hakata ka jing sawa la ni ka jing khot ka bala khot yaki unong hikai pat la ni try jung yu Jesus ulah hikai yaki pat ulong menta pilong kinong tong dokha ulah hikai yaki ba menta pilong kinong tong dokha henre menta pat ngan penlong ya pi nang ni sakmat kinong tong brio kadai kata kan nong rim kaba utrai jungiu Jesus haba ula penlong yaki kinong tong brio kaba mot kidei kita kinong bot ki bahasan da jong u Jesu namar bau Jesu wan cek percaya ban yalap bad haba wan ban yalap ulah khadru ya kini hak sisa perkat para bang yu lada utrai jung yu Jesus umon ula ban le tang daladi marway klem da don kam nong yarap lanin don kam ya kiwe ban ya don lem bat uru hakata ka kam ban yalap henre Jesu udon kam wang ngadon kam ya kita ki ban long hasenda jonga ki ban yarap yanga bat kumta uong yaki baki long kisendran namar kata utrahai jung yu Jesus obuongan penlong ya pi kinong tong briu ka pamot mdai su kani ka kam tong dokha nrei ka kam na ka banta ban yalap bat ban yalap ya kani ka gospel hak ben riu baro kumbang ila syamru haka tien ka jong blehi ka tien jong blehi bau ong trai jung yu Jesus sachwa ban selino na percaya ruang kilek sa ka percaya yalap ya ka gospel hak ben riu baro bada penbaptis yaki bada hikairu yaki kani kadai ban pen lech ka percaya ban penong senrani ki ben riu baro kamu Jesu lakhat yaki ban penong senran ka jinglong jongki ka dei ban long kata ka mensim ka badan ka jingkongu bat ka jing lakloi ban priang ya kata ka jingkhat kisenran namar kata kilale yakhei kabau try jongki Jesus Christ lahikai bat kilale kumta ka mission ka jong try jong Jesus Christ kalayar kalaroy bat namar kata ngila ban ong ka gospel kelawan sekani kari kasih ka bait ka jong iru dailing ba kita ki senran ki bala yo jing hikai nau try jong Jesus Christ bangiru ngila yo priang ia kani ka gospel la kalong da kitu senran ubalawan ningkong hakari India jong Thomas ubala artatin ru ya ka jimi pat ki jong try jong Jesus Christ bat ter ke bala tingkat hadu ki missionary ki bala walam ya ka gospel hakani ka ri ke jongi ka bala pen sngau yangi bangin long kita kinong bot ki jong try bat nong pen im jong Jesus Christ lada ki senran ki jong try jong Jesus Christ ki bom tip rum ningkong sapang uni uba khat yaki Henry kila kongu lani pen kongu jadi ti para samla ngasngau ban ong hakani ka chan miet ru nakaliang jonghi kum ki para samla lani kaliang jonghi para bangi be ublei udang yai khat hadu kini kisngi ki ba menta bad habau khat yangi kalong ndei bau khat hakanu kanu karukom kijing khat jong u kalong babon sertap
Namarmde ka jing khat tang ban ong, ban long pastor, ban long temen basan, ban long dekat komiti balang, leni ban long missionary, leni ban long nong yalap, leni ban long Bible man, leni mission worker. Hanrei ka kam ka jong try jong i ka dan keruhai. Ka bau khat lang yang ngai pi bangin long kita. Kinong tong briu ka mot bangin ya lam ya ki wei pat sau Jisu bau Jisu ulong unong hikai ujonga bat ujung pi ubat tip ya ka menta kala syai bat ya ka bom jukut para pum i kani kalong ka mission ka jonga ka jong pi kom ki kon samla batungin tre nang yai tre kat ba ka por jong ka jinglong samla kadang don na ka benta ban walam yaki benriu sagani ke protei ngalayo iru haka moto jong ka jingseng samla balang ka moto jong ka jingseng samla balang kalong ngilong ka jingsai haka protei ki jingsai haka protei ngisau tu sisa namar bawla khat yak ki kon samla la khat yangi kilong kimi kilong pa haka ni ka balang bangin long ka jing shai na ka bantaki we habangi long ka jing shai na ka bantaki we ka bamot ka de ka tahi ka nuksa baki we ken yo i balada don kanu ka ba ka ba dum habangi long ka jing shai na ka bantau Jesus Christ ka mot titaru ki we kin yo bot lang yau trai jungi Jesus Christ kabar pat kabar habangi ong ban kami ya kata ka jinglong jong ki senran lanai ka jinglong senran kai ka jing kawe di ka jinglong ka bangil i menta ka dei kata ka jing kangu lanai ka jing pen kangu ya ladi ka baar pat kalong kawe ni ka jinglong ka dei bandon kata ka jing ai ti lut surrender all met bat mensem hauta unong hikai uba krautam uba nginemla ban sem su haka protei like na uhi IT lut berkata ka jing IT lut ka jonga ka jongpi kan pau hagani ka protei ngioi ki para banget ki para samla usol jong ka Tarsus komno lai ki lot yala ka jong ka jing im hadin ba ula shem ba kai ka ba ula yo ka jing hikai na kejat jong kita ki kamalial lena kejat jong kita ki nong hikai ki barat krau batri ki rabiru ushem ba unong hikai wa kam krau tam udei u Jesus Christ ya ubama uhi sisin ule le persya barkajing le persya ka jong ur ka dei namar ka jing sngau sarong ka jong u namar kata ka jing start ka ba ula yo na kinong hikai jong ka ni ka protei namar kata ka jing sempang ka udan kom ulta urang ba ban bat ya kata ka niam jiu lani uba bat ya ki an ya ki hukum jong ka tugapor badai namar kata bangila tip yo u baudei ubala temuru bat ubale ru ikikam naga banta banya le persya yakinong bot jong Jesus Christ daga bapen sistem beng yaki dari para bumi uni ubala mat halaka jong ka jingim bat ba ubala sngau tu yala ka jong ka jingim haka tu ka por ba ubala mat yakat jing syam tu haka tu ka lenti haka Damaskus habalwe kendu haka tu ka jing jia usyam jadi ba umlong ruem kat ba udang kia hantu madan ba kata ka jing syai ka jing taba ka bala syai hau kalong ba la su ban yale persyaru ulas ngau yala di ba umlong ruem namar kata ula perta dakatu ka ketin hadien ba uli ngau ke jing sawa ka bana jerong wong ayu ka dei yang aban le ubriu ubat ngau krau ubriu ubat don kata kijing song meng haladi henry hakatu ka klimat pad wong ayu ka dei yang aban le kapan i ba ula
submit lani IT lot yaladi ulang utau beri ubam dan syur haladi ulang sudah haladi bat kumta kaktin bagi kubur bat ke ong kilet sa Damaskus men satip ya ka eru kabame men sale para bangibi namar kata kani ka long ka we ne ka jing sisha ka bangi bau sol jong ka Tarsus kom nu da sisha ula kelalong pol lani usyakri lani atiar jong Jesus Christ bat om tang atiar ba krau tam bat bemantoy jong Jesus Christ Henry ula long da sisha ujing syai na kabenta kapurtei berok kawe na kabenta kita kepada ban bot yau Jesus Christ ula long namar kata atiar uba mentoy na kabenta ka gospel ukres syakani kapurtei para samla ru ngasngau ban ong kei kebangi dan kam kalong kom ki kon samla tungin IT lagi sap baper kisap kebangi dan hakajing im jungi kom ki kon samla lakalaban long hakanuka sap bau bleu ayepi penen kam ya kata kesap batang kawe kalong bang inem klet bagai kebangi le kai kebangi pla kai kebangi tray kai kebangi le bangi saki hakade portei kadai ban long na ka banta ka kerteng ka jong try bat unong pen im jungi Jesus kadai ban long tang na ka banta ka kerteng ka jong try bat unong pen im jungi Jesus kawe ni ki jing long kadai ban dan ka men sim ki jing ai tilut lada ki samla ki dan ka sap Henry kem tray ya kata ka kam balasania aki kem tray hok ya ka kalong ka baleno kata ka sap bo bleu ai ru di kalong kebadan kam lemar kata pen kisap jong pi la kalong ha kabarwai la kalong ha batem la kalong ha kaba pikren la kalong ha kaba pi long nong yalam la kalong ha kaba yalap la kalong ha kaba trei ha ka no ka kam dei tang ha ka sau dong sau kun kibade ki kam charai jong kabalang re ha ki kam ke bangi trei sabar na kabalang ha ki office hangno bangi tray token mau bapin IT yaladi ni marka jing IT lot jong pi ya ka met bari ka ban sem how jisu ta pertei kan sayo tip bajo bangi long da sisha ka jing shai jong Chris lani jong tau nong hikai ubal hikai na ka menta jonga ba jong pi kabalai kawe pat ka jing long ka bangi la ban perkat lani bangi la ban yo hakita ki senran ki jong jisu kenang bangi la ban pen bala kebaong Jisu ba pisaiso sibun pin long kisenran jonga kawe pat ka jinglong ka bangi dei ni kalong ba ngin le ya ka mon jong ta u balakat yangi kawe ni ki jinglong Sanran kadai ban don kata kabang ban le ya kamon jong uta walakat yangi habang le ya kamon namar hawe puwe beriu ka don kata kamon lani kata kau mon light lut bau ble ulabu hangapi bang yo iru mar kata ya kata kamon light lut bau beriu ulaban jit ya ka bahani ka basniu badai dia kata kamon beriu hi ulaban jit ulaban kot jengmut lani ban le ikanu ban pediang ni ban kentat namar kamon kaya so nakarai jong ka donut karai ka mi na ka donut kadai kata kamon kalong bangin jit ningin kentat lani bangin bot ningin bot bat kata kadai bangin le ya kata kamon ka bau try jong Jesus Christ ulahi kaya ngi bat ong hakanik protei pikan mau ki para bumi kalong kabalan lada jia kumba jia yau tu samla baruspa kalong ka sausen samla uba la let shau try jung you Jesus Christ da ka papunan kam wong bangat tep ba melong da sisa unong hikai ubala wan noble en rei tang ka we ngakwa bangan tep bakai bangan le bangan yo ikajing im kabapom jugot
kay bangan le bangan yo ka jing im ka bam chukut hanre ka long ka sau sen yo neu samla bat kata ka long namar ba hadin bau jisu ulaya tu ya ubat ulong to sumari hukum ong kita labiang ngalatip lut nadu barang kena hadu mentah bang larang ba ngalasam laru Henry ndah bau jisu ong kilek bat dino ya kata ka bri len ka jingdan jome bat sami kata ru akibaduk uni usamla ulas ngausi uni usamla ulas ngomong kata namar umla ban pediang bat le ya kata para bangibi namar kata ngi bau ne usamla ulade bandu ya kata ka jubab na khmat jong jisu namar ba ulalek pai na katu kapor klem dan le ya kata ka mon ka bau jisu dan try uhika yu kilet di ya kata ka medan kani kapan kam semut satya ban ong bau jisu ya kata ka jingdon ka jome ka dehi ka jome henry jisu hang ni kwa ban yo ya kata ka mon ka jong u la up kloin em ban pediang bat le ya ka ka bau jisu uang gitu kisenran ki bakhamat ki le ka mon jisu ki pau ka dak ka jingkongu henry uni sim pau ka dak jong ka jingkongu sim le ya ka mon jong ta ubala hikai le ni ong ya u bandino ya ka bri ka ba udan ka basau pat kalong kawe ni ki jinglong senran habangin long ki senran ki basaiso jong jisu kadai bandan kata ka jinglong kabangi ong ki bas kem haga jingen ki bas kem haga jingen kalong ka badan kam haga jing im ka jongi balandangi don ya kata ka jing skem haga ta ka jingen dalele ru em nginem yo mat lani nginem yo ya kata kabau try nong pen im jing Jesus Kristus bolong nong hikai bangin yo ya kata kabau blay lapan kre nagbanta jonga bat nagbanta jongpi bat kata kalong ngidai ban don ka jinget ka baskem bat kata ka jinget ka baskem ka dai ban long ka ba don kata ka jing khot jingmot ka ba na ka nadu ka danut ka jonga bat ka jong pi namar ka ktin ka jong blay ka pen kan mau yangi bat ka ong batong inom klet bau try jungi Jesus Christ haba ulawan sing dipercayai kalong bahaba ulawan sing dipercayai wong bangan yo le ya kata kamon ka jong kupa jong au bah beneng bat bau briu baro boyo iyo kun bat banget hau un yo ka jing im bom jukot un yo ka jing im bom jukot ye dan kam ya kata ka jing lum da dan ka jing kamot ngenem yo satiai kata ka jing im namaru jisu la hikai lupai kani kawen ke jinglong bagi deban dan ya kata ka jingye ka bangi kan mauru kom kanuksa ladau tu sakayos bau jisu ong hak tu kam sngi herno kloi tu ding bat hak ni kamit ka dayang aban samit hing jome lada le kumta ban her kloi bat ban let ringkat ru bat utrai bat yalam utrai jung Jesus hak ying ka jong u bat hak tu kamit lada ladon hak tu ka ying ru nrei lada kami katu ka jinget ka ban u ngi tips cam kamlong ka ba dandor kam dandor eru ka jung poi ka jung jisu hak ying ka jung sakayas kam dandor Henry kador hadin ba la yo ni sakayas hadin wala yo ki hikai nau jisu kaweni ki jinglong kalong ba la penti kena yadi bat kata kalong ba la plasena yala ka jong ka jing im wong banga ngechisha ba melong kun jong play bat hakaba
Ulah plai ki barok ru. Bakam kajing kajong banadu katu kasikan long kata kaba ukut cumut skam. Ban kajing kebat tumai. Badai halor kata kajing ngej kaba uni usakayas ulang ngej. Ujisu wong kajing pen kalau wan hami bad kajing jome hakini kami. Para bangibi klam kajing ngej mla ban pen skau bah yau blai. Ban ngedam yo ru. Ya kata kajing kerku kau blai unai hanga bad happy. Kadai kani kawai bangila ban ongkot. Para bangibi kani kadai kajing kular kau tura Jesu. Sum kular yanu unrei. Ukular ya barok. Kita kibalong kinong boat kijong try jung you Jesus Christ. Namar Jesus Christ wong kumangi pulih kaktin ublay hi kaong. Naba ublay ublay kata-katai kapertay. Kat balu acino ilaw kun bala kamar way. Bawe rubang ngej hau jatsu unrei unjo. Ya kajing kababom jukut. Kibang ngej hau kinjo itu kajing kababom jukut. Kajing long senran namar kata ngilak panong. Kapan tikena, kapan pau senah kapertay. Penyaper na kita ki bom ngej. Bat kata kerlong. Bangi ngej bau Jesus Christ ulong kun jong blay. Para bangi ngas ngau banong. Habang ki senran ngi sautu. Kidai ki badan hasenda mar senda baru Jesu. Kajing long jong ki senran kalau kadai bangin long kita ki badan hasenda baru Jesu. Yoi habangi ong kisenran. Habangi ong kisenran. Kisenran kibut jau hasenda jong kitu kibangi la ban ong hakani kapurtei. Habadon kajing yetok song kurim. Habadon kajing yetok song kurim. Unong lek kurim juk kam lek marwe. Henry udawat saya uwe uban bot na jan jong u. Bat yau tu ngiong senran. Nang ta kanong lek kurim ru haba kadai ban pendep ya kata kajingnya te jutang haga songka ka songman haga ye ke bagentang ka jong blai kam ngau tenat kam ngudei bandai marwe kadon kam yakinong bot bat kam tam kisngi mentam dei tang iwe henry kila jet bon kida khot bon ki samla bat ki kena ru ban bot yaki bat haba bot yaki ngioi ya kadur kadak hakaba kombak kemen kitu ki arngot hakajinya te jutang jongki kitu kinong ya bot pensingan rengkat atau por kia kemen lang ya kitu ngi ong kisenran kemudian kidan hasenda jong nong lek kurim bat kanong lek kurim lada haka portei ngi soto bagi ta kisenran ki long hasenda jong nong lek kurim bat kanong lek kurim kat notam ki para bami bangiru haka jing ke jing ngin soto ngin kan mau ba u Jesus Christ ula wan si percaya bat ula penito bat la ong yala di bangan sawan kom uta unong lek kurim ru uban sawan biang sekali percaya utrai jung Jesus Christ ula ai ru haka jing hikai jung jing kan ubak sapang kata ke parsi kum unong lek kurim namar kata Jesu unong lek kurim bat la pensariem ya ka balang lene yanga ba pi bangilong kisenran ngilong kinong bot ki jong u ki balong hasenda jong u bat habang ngilong hasenda jong u kat no kan long ke kemen bat ke bangi sungai kadon kawe kalong kemi para samla le se kini kisngi ke mentang ngim kam yo sngo syu ya ki jing jubab hakapor ba pediang balang ki ba kam sngo shon jingmot kum hakipor ki ba kam mensua kini kam riuten men ki riuten men ki ba kam mensua ki ba ngidang ya pediang balang tapi kam sngo tenat bat sa jingkan mau ru haba pediang balang naga jubab jongki sngap ngan ya thu ya pi lada pimpat yo sngo kani ka we ki jing jia bat kata ka ong kum ni kalong kum ni kadan ka we kalong kimi kabala temen kabala wai kon bon ki kon ksio kalawan ban terwa balang bat habalawan ban terwa balang kabalang kumadai kurkom hi la penbet iki baro bat la penbet ya kamiet ban pediang balang ru ha kamiet ba pediang balang unong keli semen sem ulong komei ngau de syu ban ong dakai kerteng ru ulong komei
pikwa ayu bepi habai piwan ban long Kristen lani balai pikwa ban long Kristen kami kala jubah dak kintin bat kaong bon ya cengan nong keli jengkeli umla ban ong iru kata ka bon ya cengan ikren dak sur tin lajong hi kumta ban long balai ngakwa long Kristen kalong ban ya cengan ladang ni ka jing seng samla ka jongi hang ni ka por ladang i ong bangiwan ban long ban wan jing seng samla kalong tang ban ya cengan kan long kumno para samla lada ka jing seng samla kan kut tang hakaban ya cengan lada ka balang ka bangi don hakani ka por ong no menta namar hang ni han nong klau ngila long majority ki Kristen tiladang don syabah jong ka balang ngila sengau kenja namar kata haba wan yeseng lani wan long Kristen no klong ban ya cengan kani kadai balai ndai ba kami ka bakla kamdei namar ba ka bakla ka dei namar ba pat yo ka jing hikai namar ba kampat yo ya kata ka jing hikai Henry para bumi haga jing sisa ka long ba haga ni ka jika jongi kari kasi ngila ban jubab yong ban ya cengan kadai namar majority idan kibala long Kristen Henry lada ha asam pen lai long Kristen pi ong ban ya cengan lada hak sakiway kedekar lani sa asam lani sakiway ki jaka ki state kepada na pogar India jongi pim long pim suk bat pim selandru ban ong bangan lai long Kristen namar cisin ban ong kut jumut ban lai long Kristen kalong latip ban ong baka don hapdeng ke jingma kadon hapdeng ke jingman sao ti namar kata para bing bi ngasngau ban ong pat hakani ke por mi indah habai la yo ka jing hikai pat ka jing hikai kalong balai bangi wan long Kristen kalong las ngau thu bat ong ban yo ya kata ke jing im pom juga namar Jisu ong tau banget kata ke banget hanga kin yo ya kata jing im pom juga lani uta ubanget unyo ya kajing im bom juga lani kata ka banget kinyo ya kata kajing im bom juga haba ban long Kristen ka bomot ban long kinong bot yung Jesus Christ kamot bangin yo ya kata kajing im ka bom juga ka ba Jesus Christ ulapan kre nag banta jonga bat jompi para bang bi bat ki kun samla tu ngin ya kata ka linti hakabangi la rake ya kani kai Yod week but yod Sunday. Ay baka tin ka jong blay kan walam hang happy. Baka ta ka jinglong jongi lani ka jinglong senran kan walam hang happy. Yakini ki jing sisa. Bat kata ka long. Ka we ki jinglong jong ka jing ko ngo lani ka bala kloy ban le ka mon ka jong try da ka ba aki lut iki sap ki talen ban yang scam hakata ka jingyai ka ba ngingilangek namar ka bainong jong ka kalong bangin yo ya kata ka jing im ka bom juga namara bangile kumta ong ka tin ublay ladakan mentoy ayu yo briu ba un yo ya ka percay barok ka way lado unduno i ka mensem ka bakordar inamla ban ya pen bat kanu ka way da ka way pat ladang idu no it ka mensem kalong ka jing du ka bakra balay namar tangar kirukom nongbot ki wei ki nong bot ki balong ki senran jong Jisu ki ban pen i tu ki jinglong ki bangala kedeu ki wei pat ki bala ban long ki ba persya bom dei ki nong bot jong u kalong ki la ban dei ki nong bot jong soitan ong ka tin ki jong play namar hakabakut ka jing im kalong an pen ya per tang a ubangek bat ubom ngek anam dan kampan ya per dekar neukasi anam punya per upareng lani unekro namla punya per janu ino hendak jing punya per hagasngi ke bakat du kalong tang kata ubangek bat ubom ngek tiada kom ki kon samla bat kom ki para bang bi ni don kata ka jing ni ke scam hau Jisu ka jing kular yang ai pi kalong
bangin yo ya kata kajing im ke bom juga ubrain kurku yang ngiling ba kini kubor naga benta ke burom juga amin